Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong Tri Master Rule, kibaran hapo katanat Public Health Engineering, hagasi thoding kilathaw, lagajong kakenhun, kabalatip kum ka Union of Master Rule PHE Meghalaya, hagajo kapor lapens kemi kinong yalam ka Union na kabanta shisnem. Laong bakajing thaw ya ka Union kan long shibenta banikun ya kajing ma jing e jong kinong Tri Master Rule, ban lum ban lang, ya baro kinong Tri knang ban pentikna kajing e tradang bat ko office, jong u Chief Engineer. Habakren chikinong thok khobor uba Nazarius ke lanong u president ka UMR PHE badang shusha jit ulayathu ba kilayo jingtip kabatikna babaro ki Master Role PHE kilayo lut ikitulop ki jongki ki basa kumsaw banai haki banai baladep ula ai khublei ya u Chief Engineer jongkatanat Public Health Engineering hakaba ula tri shitom ban penlat ya katulop jong baro kinong tre Master Role uba lanong layathu bahaga jingelang balalong ha community hall wa ingdo kakenhun kalaya perkhat ru hagabay de baka employees provident fund bat ka jingpen kam ya ka welfare board ha ka babaro ki masterul kinla ban yo ya ki hok baki de ban yo ti hagabay de bat kanika meeting ka bangi lakhot menta kasingi kalong halor kabaningkong kalong halor kajing kwa jungi ban ai khublei yo chief engineer ya kajing la jong u ban polite no ya ki tulop jongi baro hai kini kisingi kibla dem e ngidap sisa la kajing so sarong mo bangi la yo lut ya ki tulop jongi ki ba ngi la omla ban yo na du ka benai April ter hadu Julai nrai mentang la yo lut ya kini baro sau benai but kabar along ba ngi pelong ya kanika jingelang ha kanika singi ba ngi kuwa ken ba ngin donno la ka jong kataka body jong ka union lani ka kenhun jong ki master PHE tangka department PHE hanang ba ngin trikam rengkat lang bat u chief engineer namar ba ngidang don ya kini ki kimat ki ba ngimpat yo kabaya de bat ka EPF ka bangi kwa nakaliang jong chief engineer un aino ya kita ki jingtho mo ba ngila ban apply ya kani ka EPF bat kumju ya ka welfare board ba khanang ba man la wei po wei u master unyo ya kani hok kabana kaliang jong ka government kala ai na mata jungi te hakani kasi ngila ngiyo ya kani ka jingtip ka batikna ba ngila yo lut ya ka bainong ka jungi ru kadai lang ba hakani ka agenda jong kani ka meeting ka bangila bu bangi pan ka report na man la ki department bat naman la ki district bat kumjo ran po rilum karu kilayawan lang kila ya kata report ba kila yolut ya kani ka bainong ka chongki te kata kari ka wei ka ba ngi kwa ban yadon ha kani ka singi namar nadu ba lasdang ban pelat ya ka tulop jongi ngimpat mi sanu ban ai kata ka jing khublei yo chief engineer kum ki master PHE nrai kani ka singi ka ba mata ngi ai ka jing khublei ka ba crowdam ya u chief engineer jangi kilawan pasai kindiat habai de gani if ketika kaki cuma tu ke balong kuno ni hag widai bat kani ka EPF nga kwa ban ong ba kibidai bat kilat ki ba ngin yo kum ki masterur hag widai ki jingpang ki jing shitom mo ba kata ka ma ka ba ngidai ban yo anjing smutu lang ta tilang ta su hagani singi ka pamenta ngi layo ru ban form ya kani ka union ka ban pentelun sisnem kenti ka ba sedang nadu menta ka singi hadu ka life waiterik jong u march arhajar arpunyo te ngi layo ayong kitkam ban kilajit yang aku mu presiden bandon hakani ka
Union of Master Role PHE Meghalaya thì nghĩa là dọi cái năng kit cam nghĩa là bên bit bên biang ya kani ka jing don kam jongi but dakani ka union ni tray rengkat but u chief engineer but ngin budin ya kini ki ba ngin pat yo kum ki ho jongi Mana boleh secretary? secretary ide ikong Rita Kharbamon kabakam kong san chuchu ro hangni kalong ba ni la ekren no mene ha ka bede bat ka RCW te nakaliang jongi ngi kwa ban budin ya kani ro bangin dang yai yakren bat ya phiu chumot bat chief engineer mo ba in sumpha ban pentrai kam no ya kani ka RCW ha ki office jongi kum ki PHA kat kum ka jingtip jongi ba ngilayo na chief engineer men ha tu por bangi le ya kandu ei yong kum ba prah jartam